Na kabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Menteri Katna Tourism but Social Welfare uba bowling do ulapin na ba kasurkar jula kanshim kia ban penkhoj igi surak bar ki jaka pai ba asor Shillong kam tam halat umkra civil hospital bat matpran da ka baweng no igi nong di madan ki basyong di kai hasurak. Uba lingdo uloong ba ka jinglong jingman menta ka penmi jing e ha ka jingyat kali ba jingyat ka jan namar ba ki surok kila khangkhop da ki nong di madan. Henry umsham lashu banjur tang da ka ba pelat klam kalat Henry loong ba ka sarkar kan penkre ya ki jaka ki babiang ban syong di syong thiet ya ki nong di madan khnang ba kinyo ban beteng ya la ka jing im ka babiang klam dakta ya ka jinglong jingman jong kasar. Kathong jeng ke sarkar kalong ban pelong ya ke Shillong kum ka nong ba bakhuj bat batei bat kadai ka bentaru jong ka jing kentiu ya ka jing jingok ka perthei ka jing ya bet hasurong bat ka jing penne ya ka jing khuj ka dei ban nong ka jing kit kli lang jong ki pat ba nginom pelat tang da ka ba pelat henry ngin airu ka jaka ka ba kerpang bat ka ba biang ya ki nong di madan loong uba bowling do. So tenat ba ngilalak ban penkeluit ya ka kendai lat bat menta nginya chakhamat segi wepat ki yo kiba kala khata abha ka ni ke kum kala imkra ka civil hospital point bat ka tham di joy de yakini ni don ka jingtu bangin pendep lut hapo jong bunai November menta ka snem u ni sutrat u bani ko ipi bakat jintai jong ka tenat jam syapran bat lingba ka jing kershan jong u menteri badan buram jong ka dona ni lala menta bani yok saka sanction ka jing mangtingka aspa arko krur na ka benta ki tourism projects ki batmai hasora uni u menteri jong ka sarkar dona jong ministry of dona unwan ban bu yo mau nong rim ni kimi leti po joka cherry blossom arajar arko san de kawai pat ka ba nginang ya chkhmat na tanat arts and culture kolong ba ngilai menjuru ban kum kajing pensa nam ya kimati jong kiri krau jongi ngin sedang mendakastem dakaba ni lamenjur ban beitingka ya ke film halor ke jing im jong tidak sings im bat ni la IT hau ba Pradip kurba unong shna film ba paunam jong ni ba unpen kre ulasdang ban kre ya ka script jong ka ni ka movie ba ni community ba shen ngin sala mansang ni ka shooting jong ni ka movie tika ba khadu kolong ba ka jaka ka bangi don halau so tun ka badi jong ka tanat sericulture ka farm ka don hantu ka dei ka ba ho we eka tam bat ka dei ru ka ba rim tam ha ka ni ka than shatei lambingi te ya ka ni ka farm ni i ba knang ba na kentiu su ya ka yok ka kot jong ka jela ka jongi ngin Shna, in sedang ban Shna ya kenika Heritage Resort, ki officer John Bro atli kitnat textiles but tourism arbanai mentai kelawan pet ya ketika farm bat ngai la menjur banginya chakmat bat how man Shna ya kene ke Heritage Resort di kani kanang kan nang pen dikenapa ke experience jong kibri ki bawan pat banjungo ya ka Shillong bat kamtam ya ka roadway project ke badan marjan hantu kanang yarap nang kentiu susu ya ka yok kot jong ka sorga jogi bat kinang jong ka jelahi barakoi